Sa sisian pat nakaliang jong iga Good News TV ngi ai ku Blei pi baro haga kyrteng ka jong nong pinim jong U Jisu Khrist ngi ai ngo U Blei lam yangi haga ni miet bar u don kat lembat ngi bangi na yot ya suk na ka jing ri ka jing sumar jong u la ai pat langi ka ni step kum ni dang step bar shwa bangin ya ka ni sngi u la pliru yangi ka ni lat bangin yo ban puson lyngkot ya ka ni Ka Ktien ka jong U Blei bat ka jingpuson haga ni por ka long hi halor jong ani ka phang ka bangi de pet lingba jong kini ki sngi ka balalet no but kata ka long trusting in God ka Jingshaniah lani ka bashania how Blei trusting in God but ka benta na Ka Ktien ka jong Blei ya ka banga pinsyong nong rim ya ini jingpuson iba lyngkot hagani ka por halor jong ani ka phang ka long na ka kitab Eksodos ka linong ka bakat riu ka dekot ka bakat san Eksodos kat riu kat san ki kentien ki ba ong kumne ti haba ki kun Israel kila yo iyaka kila yo ong paralok hi ka mana nabakimtip ka ei kalong ti Moses ula ong haki uni utau kupu ya ba utrai ula ayapi ba pin bam. Dan iwei inong ikai haga skul pen pau iba hikai ki khnang ki berit bat haga por ke bai batai syapang kumno bau Blei u pendap bam ya ki kun Israel da ka mana ila syiem yo ruti bat ila kelan da ka jam ngamot panong ila kelan da ka ngap ila syiem yo lyngkot ruti bat ila kelan da ka ngap badila ai ya kita kena bakin baham ikwa ya ki bakin snow tho kumno bau Blei upendap jingbam ya ki kun Israel haga jingat lentiri cloud jongki da ka bau penhap ya ka mana na beneng markum dai la ai da ila demonstrate haga ka kelas ka jong ila ai do tau ruti bagi ila kelan da ka ngap badila ai ya ki kena jong ka kelas ka jong bakin baham kini ka pen perkhat ya nga ya kini ka kynja baka mana ka bau Blei u ai ya ki kun Israel lani ka bau Blei u la penhap ya ki nagabenta ki kun Israel na beneng kalong shisha ku mutau ruti u bala kelan da ka ngap snap kini Ka Ktien ka jong U Blei ka ong kumni haga kitab Eksodos ka linong ka bakat riu ka dekot ka life way snap ko ong ya kini ki kentien bat habamat yakaru kalong kumukpu ubada kangap snap kani ka dekot ka life way ko ong bat habamat yakaru kalong kumukpu ubada kangap haba ki kun Israel ki yo i ningkong ya ka mana ka bau Blei u ayaki ki yo i bakahap habar jong ki yingsa jong ki bat bakahap aga dur ka bapelun kumutha ong ka kitab Eksodos ka linong ka bakat riu ka dekot ka bakat saw snap ke thu yangi ba ka beningkong ka bagi kun Israel ki yo iya ka mana ka de habar jong ka yingsa jong ki haba ki yo iya ka mana ba ka hap ha ka dur lani ka hap ha ka dur ka bapelun kumutha ba haba kimtip ka ei kata kele kli paramaki kat kum ka kitab Eksodos ka linong ka bakat san ka dekot kalunong ka bakat riu ka dekot ka bakat san skap keli paramaki hagani ka kitab Eksodos kat riu kat san ki ong kamana keli bo dak jing keli kamana haga kot ba pareng ka tho what is it lani kai kani ki kun Israel ki kot kamana namar ba Ka Ktien pareng Ka Ktien what haga Ktien pareng kawan na Ka Ktien Hebrew man kamamut ki kun Israel haba kimtip kadai ka ei namar kimpat jio i menu kila syukot lyngkot ya ka kamana kamamut ka ei kani what is it ka ei kani but aba ki syiem ya ka ki syiem baka long ka bapla namar kila ban pen kala ya ka shokpu kila ruban shet ya ka hau kiu ong ka kitab jingken kalenong ka bakat way ka dekot ka banyo hadu ka bapra
Jingken kan nong ka khatwei ka khat nyo hadu ka pra ki syem ba ki syem ya ka mana ki syem ba ka nong ka pla namar kila ban su bam ya ka kumtu ka ba ki bam yo kpu kila ru ban shet ya ka hu kyu ka long ka ka ba pla ban ka ba snow tanat syapang gani ka mana ka long ba kamlong ya ki ban pen samit ban ba ki pen samit ka kalaksan no ong ka kitab Eksodos kalenong ka ba khat riu ka khat kandai hadu arpo Eksodos khat riu kalenong khat kandai do arpo ki haban bam ya ka hakatahi kasngi bat lasai u blei pen hap da ka mana ka batumai kani ka pini shai ba u blei u tip ya ka jingdon kam jongki ka ba man kasngi bat u ai hagi kon Israel ya ka mana man kasngi kam long ya ki watang man pen samit ka kalaksan no but min step u blei pen hap ya ki da ka mana ka batmai ka ba pini ba u blei u tip ya ka jingdon kam but u tip ya ka jingdon kam jongki ka ba man la kasngi habang perkhat ya ka jing pendap ka jong u blei ya ki kon Israel ka pen perkhat ya nga ba bon sin u blei u ai hangi ya ki jingdon kam ki jongi hakilenti ki ba pala teng hakapor ka bangimpoi perkhat kumba kalong ya ki kun Israel hapeng ka jing kerdu bam ben banu bleu pendap ya ki kalong kumta bat ka jingim jongiru u bleu ai ya ki ki ba don kam hakapor ka bangimpoi perkhat bat kumta ka bhayangi bangin shania hau namar teng u blei bat bunsin ru u bleu ai yang ya ki ba pla ka jingim hakapor ka bangim shimpoi perkhat ka ba bhayanga ya pi kalong tungin shania au ni u blei ngin ya ling mai gani kesngi u bleu tip ya ka bangi don kam ha gani kesngi ngin ya kesngi ka bala shai u bleu tip ya ka bangi don kam la shai kesngi ka ba bhayanga ya pi kalong tungin shania hau ni u blei u ba tip ya ki jing don kam jongi ki ba man la kesngi u blei un kul khu yangi tungin na pendam ha ga jing duai ka jingo ngi ai shami au blei u bala baro u blei u ba tip yangi ubatip yang i da ka kyrteng bat ubatip i ki jing don kam ke bangi don kam ma ke jingim jongi ke pamana geski ka ma me kwa nangi kolong tang bangin sushania ame ublei ubala ban pendap bat ublei uba pendap baro yarap yang i ko kendrat ba i apdeng jogi jinge ke bangi ya ling ba hapdeng ke jing bam ngou thu jongi ya ka lawei ka bangi di ban ya yarap ingi bangin shania tangame ublei bala baro ubatip igi jing don kam jongi bat igi jing don kam ki bahala kesngi ka jingo ngi ai tang shame aga kyrteng ga jamu U Jisu ngi duai amen to blain kur khu yingi hagani kesngi nakabenta ka buram jongu amen